Hadien ba ka Shillong Lajong ka la wan phai biang sha ka Hero I-League ha u snem 2023-2024, ka la soi ïa katto katne ki rangïalehkai Brazil. Bad mynta ka samoi ka la pyllait ïa saw ngut ki rangïalehkai Brazil, kata dei u Daniel, u Renan, Marcos bad Douglas. Bad nalor kine ki saw ngut ki rangïalehkai Brazil ba ka North East United mynta ka samoi yn sa mih noh sa ar ngut ki rangïalehkai Khasi, kaba u Roni un pynïasoh sha ka FC Goa, katba u Kynsai un pynïasoh sha ka Rajasthan United. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki khubor sport ha kane ka channel. Haba phai sha ka Shillong Lajong ha kine ki ar samoi, ha ka samoi jong u snem 2023-2024, ka la bat ha kyrdan kaba phra ha ka match ïakheiñ point, da kaba ïoh 31 point na ki 24 tylli ki jingïalehkai. Da kaba jop phra sien, ïakhaid hynñiew sien bad shah rem khyndai sien. Bad kumjuh haba phai sha ka samoi ba la dep ha u snem 2024-2025, sa shisien ka Lajong ka la bat hi ha ka kyrdan kaba phra, da kaba ïoh 28 point na ki 22 tylli ki jingïalehkai. Da kaba jop hynñiew sien, ïakhaid hynñiew sien bad shah rem phra sien. Hynrei haba phai pat sha ka samoi ba la dep ha ka Durand Cup, ka Shillong Lajong ka la poi haduh ka semi final, hynrei ka la shah rem ha ka North East United. Bad mynta ka samoi ha ka Durand Cup, ka Shillong Lajong kan don ka jingïalehkai kaba nyngkong pyrshah ïa ka Foreign Service Team ha ka 26 tarik mynta u bnai. Hynrei kat haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ym pat tip hato ka Shillong Lajong kan pynïalehkai tang ki khynnah Khasi ha ka Durand Cup lane kan sa soi pat ïa kiwei ki rangïalehkai barim. Haba phai sha kawei pat ka khubor, hadien ka North East United ka la dep ban soi ïa saw ngut ki player, ar ngut ki player India na ka club Aizawl bad ar ngut ki rangïalehkai na ri Spain, ka North East United ka la pynbna ba ka la soi biang sa uwei u rangïalehkai na ri Spain, kata dei u rangupdate ïa kaba la tip kyrteng kum u Andy Rodriguez. Ki ar ngut ki rangïalehkai ba ka North East United ka dep ban soi ka dei u Kemar Note bad u Jairo Samperio. Shuh shuh mynta ka samoi ka North East United ka la ïoh ïa ka jingïatreilang na ka company Reebok ha kaban shna ïa ki kit manufacture. Te paralok, tang kine, tad haduh ba la ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.